Te khublei paralok baroh, kumba phi ju ïohi mo ka video ïa na kawei ka por sha kawei ka por, bun sien ka dei beit ha ka bam. Dei beit ha ka bam, te mynta ka sngi ngin leh noh da ka dih, da ka dih mo. Ka dih. La sngewma de nong ta, tangba ka noma de ka dei ka dih kaba bha. Mo. Nga lah ban ong kawei mo. Balei ngi pynleh ine i video namar ngi realize noh man kine. Huni hi u bnai. Nga pang haduh ar taïew. Te bad jong nga pang haduh shi taïew, te mynta im pat jem hi re dang. Pat jem ha re. Ka sur phi ïa sngewthuh hi trai. Te ta ka daw ngi leh kine, ngin pyni kine ki homemade medicine kiba ngi leh na ka por sha ka por. Ha ka rukom bym dei tang ïa kiba pang ruh, long lada phi khlaiñ ma kane ka ïarap ïa ki snieh khmat ka jong phi. Baroh khoit baroh kawei ka met mo, tang na ki tiar kiba ngi don ha ïing ngi ithuh ïa phi khoit. Bun na pdeng jong phi phi la tip khamtam nongkyndong mo, ki nongkyndong ki tip ha shaphang kane. Ngi leh ki don haduh san lane hynriew jait kiba ngin pyni ïa phi, phin ïoh jingmyntoi bha. Ta ka daw sngewbha peit haduh ba kut kane ka video mo, namar ka jingmyntoi ka dei na bynta jong phi jong nga mo. Lada ngi don ïa ka met ka phad kaba koit ba khiah, ngi sngew kumba ngi jop lut hapoh pyrthei, hynrei haba ngi pang pat lada ngi ïoh lut ngi sngew kumba ngim don ei mo. Namar mynta kane ba pang bam ruh bang. Ka te ban leh. Kat ban leh ka khreh shu phi. La shu pyrkhat pat da dei ba nga shi. Non jem, non khlaiñ. Dang tu. Te yn ber noh une, shi shamoit, shi shamoit he une. Te. Lada ka um ka dei shi klat shiteng, ha. Te pynthnam mynta hangne kumba 2, 3 minit. Sa jia sa dih noh ka. Ani um ngap ruh ba paka bha i mat peit. Ka to la biang mo. Oh. Nga te favorite kane, um ngap um sa jew. Ka jingmyntoi kaba ngi ïoh na kane ka um jira ka dei ban pynslim. Mo ban pynraikhoh, ban pynslim. Ba ngi dih mo, lai sien shi taïew ei, phi kwah. Ta kein da leh, bad ka exercise artat artat leh ka dang ïarap shuh shuh. Kane ka um sohjew pat ne, bad ka um ngap ba ïai beit, ba dih beit ta. Ka dei hi na bynta ban pynraikhoh ruh namar ba i la ai um ngap hangne bad um sohjew. Hynrei bun sien hi nga ïalade marwei ban pynitynnad ïa kine ki snieh khmat mo. Ïa ki dur ki dar, leh kumno. Ai beit tang ka um sohjew. Ai beit tang ka um sohjew bad ka um. Sa ait kumne, sa dih mo. Te kumba ngi ong mo, da ngi dih da kane ka um sohjew kan kham pynbhabriew ïa ka dur khmat jong ngi mo, tang ba don pat hooid na pdeng jong phi se kiba la soh khmew, la soh khrut palat ka dur, long la bun palat ki khñiang mo, te tang da kane ka um kan ym ïarap shuh re. Te hooid ka don kane ka Cure Skin hangne, te phi ïa lah ban pyndonkam mo, kynthei bad shynrang hangne don lang, lang na ka bynta ka dur khmat bad ïa u shñiuh ruh kumjuh. Te hangne ki don ki dermatologist, ki doctor kiba long experience bha hangne. Te lyngba ka apps kin ïa chat, kin ïa text hangne, hadien kata kin sa analyze ïa ka dur khmat. Hadien ba la dep analyze kin sa phah ïa ka products mo, ïa ka products kaba ïadei katkum ka dur khmat ka jong ngi. Te ka dawai ruh hangne ka don ar jait mo, ka don kaba 1600 ruh kaba 2100. Lada phi pyndonkam na kane kaba 1600, ka kham shim por ban jem mo da ki 3 bnai nyen kumte. Te kane kaba 2100 pat ka mut tang kumba 2 lane 3 taïew ka mut ka la ïarap. Te lada phi kwah sa check ka link nga la buh hapoh description, nga la pin ruh ha comment. Te sa apply ïa u code REBA 100 ruh ba phin ïoh duna dor eh katne katne. Te sa une u bit mynta ngan ot hangne. Te une u bit ruh u long ba ïarap shibun ha mo ïa kiti kiba duna snam, ba low BP, ta u pynkhlaiñ ka stamina ruh mo, kiba khamtam kine kiba lehkai sport ba leh gym mynnin ruh. Dih bha ïa une u um bit. Grind shuwa kumte, ngan sa pyneh. Te ïam shu grind te da dep grind te sa khlieh pat ka um sa dih. Tip top. Te shuwa ban grind ïa utai u bit mo, ngin leh noh shuwa mynta hangne da ka dud ruh u shyrmit, ta kein ka ngap, u sopmrit ruh ka um sa ait. Te hangne ha dud mynta ngan ai ïa une u shyrmit. Te u shyrmit ruh dei da u shyrmit la kdong ba na ïing la jong beit mo, na Shangpung. Te uba bha bha. Te phi lah ban dih ïa kane, da dih ong kan kham ïarap dei da miet kumte. Mar ba kan ho ka kham ïarap bha da miet. Kane ka dud kumne por ba phi biong khlieh kumte mo, biong khlieh mih mut dih thah kumte te. Te dih da kane kan ïarap bha. Kein kein kumti mon benefit ne ka dud. Ka ïarap na mynta kein kein kumti. Kane te na mynta ka, kaei kata, na mynta ka immunity system ruh te. Hooid, ka pynkhlaiñ ïa ka immunity system. Te ka pynduna na ka, dei ka biong. Oh, ba dap lyer. Ba dap lyer. Ka ïarap ïa ka dap lyer ta ba biong khlieh kumti. Phi ai katno, shi klat to phi ai katno sharmit? Hooid, shi khmut shamoit ngi ai, shi klat ka dud ne, shi khmut shamoit. Te, hooid. Te kaba ïarap ha, sa ïa pyrshang. Kane te por ba phi biong khlieh, ym dei ba nga ong long da dih da miet ka kham best mo, tang ba por ba phi sngew biong khlieh, ïa kumti siat khmut, lane mih ïa mut kumti, phi lah ban dih kane. Da ha kano kano por. Te mynta hangne, kein ngan ai noh sa ïa une u sohmynrit. Kum syaid hangne sohmynrit. Rok ka ngap. Kaei ki jingmyntoi jong tu ka ngap bad ka sohmynrit? Kane te bun na pdeng jong Khasi ji. Ba ïa tip suda hi mo, ïa kane ka sohmynrit ka ngap hangne. Kane te ka dei na ka bynta kiti kiba jyrhoh mo, ka ïarap ha. Kaba jyrhoh tang ba kane ngan ong long da ha ka por ba kyrkieh mo, ym don dawai re ha ïing la jur palat ka jyrhoh te phi lah ban dih. Bun ho kiba ïarap ruh tang ba long da la palat te bha ba phi shim da ka dawai hi ban kham jem kloi mo. Te. Te mynta kane por pang ka ïarap ha ne ka um sohmynrit, ka um shynmit ruh mo ïa phi. Ho ka dud shynmit. Ka dud shynmit kane. Ka ïarap sha. Ka ïarap ha. Ba jyrhoh ruh. Nga te ka dud step ngan. Ka dawai ba kane. Tang ba dei ka dawai pat ong nga dih ka. Dawai ba shynmit pat ka dud. Shynrai, ïa don bam. Kiba. U ha u ne u shynrai phi lah shynmit shynrai. Phi lah ban ai da u te uba ding im ruh. Te paralok mynta last kane ka dei ka jingbam. Kaba bun sien phi ngi leh vlog ne em kum ngi leh food mukbang ne em kumto ngi bam teng teng bam sohmynken teng teng bam. Sih bam dohsniang por mynta lei bun ba. Suk pon pynhiar ei mo. Hynrei ban lait na kita baroh ngi leh kumno, bun na pdeng phi tip hi pait kine. Don ni kwai, o khlem khut rar de nga tu khyndiat. To ni dun ne. Uni kwai hangne. Bad u sying, bad u sla tympew, bad u mluh, don kein bad ni u sohmynrit, shi kumba phi i saw shyieng san shyieng nga buh ne. Sohmynrit mo. Jadi saw shyieng san shyieng te da poi da kynrei. Ta ke. Te kine ngan song beit ruh khot hajuh. Te ngin ïa bam noh. Em bam sha kwai namar kwai. Ka shun ruh la buh mlu mla. Oh, bam sha kwai te. Pynïa kwai. Song kein kine ki mluh, sohmynrit bad sying bad tympew hajuh. Nga tu bun pat mo. Ha bun mluh ma. Song hajuh. La ha song ha ba. Tang nga kata ba hajuh ban lut. Tang kumne hi ka mut. Suk kpoh ai sira. Ki don ruh ki briew ki bym ai sohmynrit. Hynrei nga sa nga kwah ban ai sohmynrit kham bang shuh shuh. Te ka video ruh tang katne hi. Khublei shibun.